ta kha xuân bèn nghìn inชื่อว่าจริงวันจงกาสงิงประเทศพบกันเล่นยักทังเงินอีดาชิชาไอ้คุเบลยพีกีปราบังเอกบารอบัดยพีบารอกีบับเป็ดบัดกีบัสงับยากันเอกคูบัวหากันเอกปัวกับบะมันตาkabanta nagaktin ka jong ublay kaba ngakwa ban yakren bat phi ha kene kapor kabamanta ngalapan syong nong rim yakaktin ka jong ublay nakakitab ka jong isikel kalanong kabalay bat kadakhat kabakhat nyaw kaktin ka jong ublay ka ong kumni kokhuno breu ngalapan long yame unong syarai haying Israel namar kata tos ngap ya kaktin nakasintor jonga bat to ay yakijing maham nanga bat to ay yaki kajing maham nanga kata kadai kabanta nakaktin kajong ublay kabangakwa banya selok bat pi hakene kapor kabamanta kajing maham kaktin ublay para bangit totip bat ngintip kani kajing sisya ba kaktin ublay kadai kaktin ublayhi kaktin balakren daw blayhi kaktin balapersat mensim daw blayhi kaktin balapensle daw blay haki breu jong u ki batho yaka pitip u isikel udai unong ya thulupa jong blay ukun jong busi ulingdo balakhot daw blay balapha daw blay balapensle daw blay u isikel u syong sa hababilon hakari jong ka jinglong braw haka jing kordit haka jing jinjar kadai kapor kabae hadu kata kabau isikel uim hakani kari Babylon kabaningkong kakubor jong u kalong ban maham yaki breu shaphang ka jing bishar ublay shaphang ka jing kelon bat ka jing penjot kaban sawan ha Jerusalem kajing maham ya kajing bisharu blay ya ki jaj benriu ki baban ben leben ya ki briu jong u don lightly ki e kaba ngin yo ban yakren ha gane kapor kaba mentang kumbang ngalabu ya kene kaphang bangin yo ban yakren bat phi gane kapor kajing maham kaktin ublay kadon kajing maham kaktin bat ublay kajing maham kamut kadon kajing ma kabaap syakmat ladam ngibakla ngin hap hakajing mensaw kaktin kamut sisin habalakren kalaban jia lakalong kabasniu ni kababha ublay kabamut ubahalor tam ubasyong hakaket uban sabishar yangi paro kajing maham kaktin ublay yaki breu baro kalong kabenta kabaningkong kabangalabu way kalong ban kela kabamut kajing kela kabamut kadai kajing trei umensim bakut ban penkendu ya ka donut unong pop baun pai nakapop syaka jing ai ublay u Yohanes nong penbaptis haka jing yalap ka jong uong to kela ka bamut ka gospel ka jong Matius lai kalanong kadakot ka baar kum juru utray Jisu haka jinyalap ka jong uong
kala kabamut ka gospel katkum Mateus kalanong kabasaw kadakot kabakat nyo kabenta kabaar para bangech bat baro kibas ngap ya kane ka jingkran ha kane ka por kalong ka jing maham kaktin nublay kalong banom kren ben ni kren thala ya ka kerteng ka jongublay ni im ha ka por ka ba hadu kata-kata ka jingkran ben ki breu hakini ki singi ki bamentang lakalong para breu bat kat notam ya ka kerteng ka jongublay kaktin nublay kalamaham wat kran ben ne kran thala ya ka kerteng ka jongublay yo penjot kata kadai ka jing maham jong kaktin ka jongublay para bangej baro bat ya phi baro ki bas ngap ya kene ka por ya kene ka kubor ha kene ka por ka ba manta kalong ka ba ma bat ka ba mensaw ban kren ben ya ka kerteng ka jongublay bat ban nyo ben ya ka kerteng ka jongublay bat kalong ru ka ba mensaw ban kren ben para brew yang i baro lathaw hidaw blay hoy ha ka jinglong brew ki don ki brew ki badon kaspa ka pho ki don pat ki brew ki bam don kumta ki long hal ka jong ka jingyo ka jingla ka jong ki hanrei kum ki brew ki jong ublay kum ki banget ki jong ublay ka jing kentu ka jonga ha ka ka por ka long kumbala ong isikel ha ka ka lenong ka balay ka baula kren ka long wat kren thalay ka kerteng ka jong ublay ka jing maham ka jong isikel kalong yaki brew hakito ki por kalong ba ka jing long ka jong ki kila kren thalay ka kerteng ka jong ublay kila nyaw thalay ka kerteng ka jong ublay bat kila mani thalay ka kerteng ka jong ublay bat ka jing im ka jongi hakini ki singi ki pamantaro ngayo i kalaya srem tek kumakapor ka jong i sikel habang ipech habang iyo i ka jing kran ben ka jing iyo ben ka ki singi mentan ngidayo i dala ki jong ki kmat te ka jing kentu jong ka ktin ka jong ublay bat ka jing maham ka jong ka ktin ka jong ublay kalong wat kran ben thala lani bat nom nyo ben thala ya ka kerteng ka jong ublay lani ban kran ben ru ya ki para brew u isikel klem jing shifting ula yang skam triang klem rich ban kran ya ka ktin ublay syaka ying Israel ban maham yaki bat hangiru kumju kumbaka long hagapor ka jong isikel para banget bat ya phi baro ki bayo i hagan ka por ya kan ka kubor ka bangawan ra hapdeng jong pi ni dai ban sngotu halor kan ka benta hato ka bit yangi bangin kren ben no habaw blay la kerku yangi ngin yo ben no ya ki we haka jing sngo ka jonga bat ka jing kentu ka jonga hakan ka por kalong tongin kala ka bamot bangin nom yo ben ya ki we ngin le ba ya ki we u Jisu hikai kumta bat kaktin ka jong ubleru ka keren kumta kaktin ka jong ublay hakabanga lapuli hapdeng jong pi hakane ka por ka bamenta kala keren syai lingbau isikel ubreu jong ublay hakane ka benta kalain ka bakadu jong kane kaktin ka jong ublay jong kane ka dakot kaktin ka jong ublay kaong bato ay yaki kajing maham nanga ay yaki ya kajing maham nanga habang nga puli nga puson ya kane kadakot bat ya kane kalenong nga syamba ublay ulaong how isikel maham yaki breu baro lada memaham yaki kajing mensaw kan lap hamehi bat ha kane kadakot kabakat prateter pinda puli pensyam yakata
Kadai ka kamram ka jonga, kadai ka kamram ka jong pi baro. Kibas nyaw bat kibas ngap ya kene ka kubor, ha kene ka por, ka bamentan, ka ktin ka jong ublay, ka lahikai, yanga bat ya pi kalong, ka don kam ban maham, lakalong ya ki kun ki kti ki jongi. Lakalong ya ki hinmen ki para ki jongi. Lakalong ya ki para marjan ki jongi. Lakalong yaw para bangej jongi. Lada urangba, lada ki rangba, lada ki long kimi, lada mga unong syarai, nga maham ya ki para bangej. Kaktin ka jong ublay kalakran syay, lada kiki yap haka jing baman, kinyap haka jing baman. Henry ya kasnam badi ka mensem en pan nami. Kata kalong ka kubor ka basngaw sirkay para bangay bayit. Taday na katakadaw. Kani ka kubor ka balawan. Hapdeng jong pi hakene ka por. Ladapin patsdang ya kata. Le no menta ban ai ka jing maham. Lese ki kun ki kti ki jong pi. Lese ki bahaying ki basem ki jong pi. Kilayat sakama, kilaim sakama. Lese utanga jong pi. Lese ka tanga ka jong pi. Kilayat sakama, kilayat sakama. Kila jano na kalenti, banyaya kalenti ka jong ublay. Kadai ka kamram ka jong pi, kadai ka kamram ka jongi. Ban ai ka jing maham yaki. Lada nyiklem maham, kaktin ka jong ublay, kalakren syay bat kalaong. Lada kinyap haka jing baman. Te Henry, ya kasnam, bat ka mensim, insapan napi. Te day na katakadaw, kanega kubor, kalawan na kapor, baday por Kata, kanega kubor, kakren kalong, maham yaki. Ublay ru ula ay ka kubor ho Ezekiel ban maham hakaying Israel. Ba kilala lendet yo blay, kilala lendet yo blay. Kabentan, kabalay, kabangayo banwan ra hapedeng jong pi, baka ktin ka jong blay kala maham. Bat ka jing maham ka jong ka kalong. Baka jingwan utray Jisu kam slem syu. Baka jingwan ka jong utray Jisu kam slem syu. Ngilayo i yakidak, ngilayo i yakisan, kabang ngilayo i dalaki jong kikmat, kini ki jingjia ki balawan jia ka pertay menta. Kilapaw makilong kidak, kabaka jingwan ka jong utray Jisu kam slem syu. Batu Ezekiel day nakataka daw, uay yakane ka jing maham. Kumbang ngalakren syakmat, bat kane ka benta ka balay, kaong baka jingwan ka jong utray Jisu kam slem syu. Ka kitab jing penpaw, kalanong ka baar puar, kadakot ka baa, kadakot ka banyaw. Hakmi ngawan kloy, suk utaw bayay sumar, yakiktin jong ka jingya tulupa, kani ka kitab. Hakmi ngawan kloy, suk uta ubas sumar, ubayay sumar yakiktin jong ka jingya tulupa, kani ka kitab. Ka kitab jing penpaw, kalayat hu, ya kabala depjia. Bat ka kitab jing penpaw, kaya turu, ya kaban saja. Bon ki breu, habakiwan jia kine ki haka pertay. Kila kren, bat kila yaya kren ban ong. Kumba kalat ho haka ktin ka jong ublay. Kane kapor kabangi mangi menta, kalalong sisyatik, ki jing ki jing jenjar, ki jing jia, ki lawan jia, hakane ka pertain. Ki bamat ya ka jing sngosi, ki bamat ya ka jing pang, ki bamat ya ka jing kuslay. Ka jing maham ka ktin nublay, kalong ba. Utray Jisu, ulapan kre. Utray Jisu, ulapan kre baka jingwan ka jong
kala hajan baka jingwan ka jong utray Jisu kalong kendit bat hangta ki ba syong haga pertay ken kendit ret kumbayu tedang beseng kumbangalaong nado syakmat baka jingwan ka jong utray Jisu kam slem syu bat ka kitab jing penpau ru kalaya thu ya kata bat hangning isyam baka jingwan ka jong utray Jisu para bangej bayej kan long kendit bat hangta ngigi basyong hakene ka pertay ngin kendit tret kumbayu tedang beseng om day tang kata kam kut tang kata kaktin ka jong ublay kalaong bahaka jingwan ka jong utray Jisu kalong hakapor siteng senia ha bompoy perkat hangta unwan kan long ka jingkemen ba yaki riukuj ukris ken pau ken syong hakaburam bakraw kan long ka jingkemen ba yaki riukuj ukris ken pau ken syong hakaburam kabakraw hakajingwan ka jong utray Jisu kaktin ka jong ublay kalamaham kinong pop ka pertay pop kumbang alarway kato ka jingruay syaman sim ka basan spa san polay hakane ka dakot ka bang alarway ngi syam baka ktin ka jong ublay kalakran syay bat kane ka jingruay syaman simru unong tau jongka ularway ba kinong pop ka pertay pop kan salenyar ktang da shisha ka pertay pop kan lenyar ktang ngin i da shisha paday na kata kadaw kapor kadang don yang nga badia pi baro kiba don hagani kapor bat kiba sengap ya kene ka kubor hagani kapor bamanta perkat jela de hang no pidon hatu ka lenti ka ba pi piat ka jing em ka jong pi ka ba pi pm la dau trai Jisu unwan pilas ngaus kem ne em baong ba ngala long ubak kemen bah ka jingwan ka jong utrai Jisu nga ngan don lang hakaliam ka jong utrai Jisu ne pinong ba habau trai unwan manga ngan long ubak kerdit bat ubak kordit nakibak kordit tam baro paday na kata kadaw kane ka benta ka bangalabu ka pertay pop kan lenyar ktang ngin i da shisha kam kutang kata ko kilok baro gibas ngap ya kene ka kubor kam kutang hangta kan long kum ka jing shlay ka pertay hakapor ka jong Noah pilayo i bat pilaya puliro ikaktin ka jong ublay ka ka balajia hakapor ka jong Noah ublay namar ka jing bitar ka jong u ya ka jaj benriu hakato ka po ka jing bitar ka jong u kalong ka ba klem isen esyu wat yaki klung ki kena wat yaki badang pun rude lesi hakpo jong ki kemi ki jong ki namar ka pop ka jong ki ublay klem isen esyu yaki ulap ha ilaw jong ubriu jong u ban ay ka jing maham bakin kelak ka bamot bakin pediang yaw try ha ka jing em ka jong ki penban kiskor ki jong ki kila set kelut kiskor ki jong ki kempat yaw kia les ngob ha kim ngob ha habang apet yakane ka por ka bangi em mangi menta nga Isrem tek kum hakapor ka jong Noah ka jing em lengkar ki breu ka jing yat lengkar ki breu bat kim don kata kanyang shepting yaw blay kaktin ka jong ublay ka maham lada piele persya bad ublay un sabishar
hakaway kasngi. Kamkut tang kata hakajingwan kajong utray Jisu. Kaktin kajong ublay kalakren siyay. Kumba kalalong ya kajing tang kajong ublay ya ka Sodom bat Gomora. Kalong ro hakane kapor kabangingiim menta. Kajing im jong kibrew ni kisngi kibamenta. Nga isirkay banpech kim don syu kajing lerany. Hangnu bakidon. Kajing yadi kajing yabam. Kajing im jong kibrew lakalong kilong kami. Lakalong kilong pa. Lakalong kikun samla. Klem jing lerany. Ki im kajing im. Ringkat bat kapertay. Haka bam kadi. Haka im. Sngob ha ringkat bat kapertay. Kaktin kajong ublay kamaham ting e. Kaktin kajong ublay kalamaham ting e. Bat kalakren ru hangi. Kalakren ru hanga hake degapor kabamenta kalong. Ay kajing maham ya kibrew baro. Bakin siya skor ya kaktin kajong ublay. Namar ngitip. Bakajing im kajongi ngimkut hang ni. Kajing im kajongi ngin sapenkut pat hakaway pat kajaka. Hakari kabau blay ula penkre. Kumbau belay ula pak krisiu biang yau Isikiel yakishing giba terkong hakatem. Hakajing im kajongi ru ngilalong kishing giba terkong ublay ula pak lengba kibreu kijong u ban kren bat ublay ula paru yang aban kren ya pia gede kapor kabamenta ko kilok bayi je baro kela kabamut kapor kadang don na kabenta jongpi ublay ula kot no shalade shibun ki mensim ki bakordor nakane kapertay ngam tip don lese ki longying ki balamat je kajing lek je kajing no ya ki ba ki bathon ki jongki nakane ka sla pertay lese ar bat laingut lese don ki shnong ki baman ka sngi ki par ki nong shong shnong ki la lek no shautrai lese don ki longying ki long sem ki bala du no ki ba ki bathon hato pila jukeli na em yalade banong ka kane hato kane kalade ka dak jong ka jingrong no lada pisngeu kumta kane kaktin ka jong oblay kamaham yapi ban penkre bat para bangek bat kibas ngap baro bat kibas syashkor yakane ka kubor hakane ka por tongin penkre namar ngimtip pemtip lano utrai unwan banom babe ka kubor ka bangakwa bangan penkut hakene ka por ka bamenta banom babe shim yakene ka way kata kalong ban kelaka bamut ban pediang no yautra ha ka jing em ka jongpi ban ya suk no bat kito ki brew ki ba pi lese pila kren ki ktin ki bala penmong la pen sngau si yaki lese pila to pila tem lese pila bam klop ya suk no ya kita pediang no ya utrai bat kela kabamut hangta pen kemen bat hangta pen suk kemen sim kapor kadang don wat buteng yolap badirno kajing maham kaktin kajong ublay nakabenta kaburam kajong utrai amen. Hakini kisngi dap jing jenjar ngi don ka jing kermen ka basyai putrai un wan pen wajing kulmar
un salong us im kis im utrai kitrai Shen un sawan Shen un sawan Da jing kmen ngin kre ban tiếng ya u Kan long men step men mid ne men snging Ngadip u Jisu un wan hi Gidak ha neng bat haka perthei Ha ubnai ki klur bat haka snging Gila pen Shaya ki kun ublay Bakalajan ka jingwan uji suhi Shen un sawan Shen un sawan Da jing kmen ngin kre ban tiếng ya u Kan long men step men mid ne men snging Ngadip u Jisu un wan hi Men tangi yo i uwan jarjar Hagi brew u pau u ben kelang Ki phai na ki bo bat ki lạch phar Jing wan utrai ki kre da jing kmen menta Shen un sawan Shen un sawan Da jing kmen ngin kre ban tiếng ya u Kan long men step men mid ne men snging Ngadip u Jisu un wan hi Shen un wan ban pen kelayangi Ki bala pen kentang lu thau Ki jing tep kin ang ru khu kin ming Ki riu khu kin ben don bu rom yu Jisu Shen un sawan Shen un sawan Da jing kmen ngin kre ban tiếng ya u Kan long men step men mid ne men snging Ngadip u Jisu un wan hi Hadin un wan kum usim kisim U belajob Lord hi maka pertheng Un pensuk Penwaj mabas ngutrim Kin wan ringkat Kin syak men ki kun uble Shen un sawan Shen un sawan Da jing kmen ngin kre ban tiếng ya u Kan long men step men mid ne men snging Ngadip u Jisu un wan hi Ngap kubor neng kasawan Kamaham yangi mentang Bu Jisu ula janwan haka perthei
roi kadukan sawang ulajan ban wan mentang akaporkan poi kendit baun wan utrai kemi ulajan wan shen un sawan in ya her ban let ya shem ya uha suin beneng riu kutin wan shi ken hun bat bat ba angel babun tu pen kre nok loi un sawan haka pertei un wan hier haka pertei haka bor bat buram blei bat bat ba angel hangta ngin yari salang ngin yar wai ya ka jing jom la lai par jing tim ka bom o kasni jing men kan long ngin iu jisu kmi ulajan wan shen un sawan in ya her ban let ya shem ya uha sun beneng riu kutin wan shi ken hun bat bat ba angel babun tu pen kre nok loi un sawan haka pertei ki riu kut tu kris ken pau ken shong ha bu ram background o usim jing su kon wan ha bu ram blei un shong ha lor ka ket sim ban sen charlotte ki men sim da uding sen char pun bishar ya ka pertei kmi ulajan wan shen un sawan in ya her ban let ya shem ya uha sun beneng riu kutin wan shi ken hun bat bat ba angel babun tu pen kre nok loi un sawan haka pertei kita kha sun pleng ngin ing shu wa jing wan jong kasngi pertei pop kan len yak thang ngin ida shisha jing men ba ngin ki kan long dur bla pen kelangin pong ba jisu utrai ngin sen shar hala karta kmi ulajan wan shen un sawan in ya her ban let ya shem ya uha sun beneng riu kutin wan shi ken hun bat bat ba angel babun tu pen kre nok loi un sawan haka pertei